Kublai shubu na pi parlok borok baju page bekerja ya kini channel mau benar te parlok borok mentang wan rabi yang sepi penting bagi result jongka lempung ailik kajnya kun ailik hakaba ka silong la jong FC ka klub napok ka jela jongi kala kuria ka lai point bat kala kuru ka jing job hakaba kala job hadu argol la shikul persya ka Delhi FC. Kene kaji la kai kalau itnat madu kata-kata hakba ka long ka biang ya biang bor ba hakba ka dal hidu kalau ka klain bor ka silong jong ru kumju andre hakba kut hi ka silong jong ka kurs don ya ka nam job na mar ka de kaji la kai halaying jong ka hapo silong ha fast ground ha SSA stadium te tong ni pai khndiat sha kene ka jing ila kai te tangha ka ar play minute ka silong la jong ka yo tap no ya ka gol ka ba ning kong ha ka minute ka ba ar play da ui Zam EHG Sam ni player orang lakai bari jong ka silong jong haka menit ke bar play tanang ta ka first half kala kut no tang sigola not balatam ka silong jong andre haka second half ka Delhi kala lakai ba hadu kata haka ba kala yo tab ya gol penyakat haka menit ka ba nriu pau da uji rawat te wat la kataru ka silong jong kam du jingkermen ya kane ka jilakai haka ba uprangi buam urang kai bapau ha jong silong jong lapan paya gol ka baar ha ka menit ka baprapo ar tadi nak ni ka daw ka silong jong ka kurs non ya ka 6 job ha ka negal lempung ha ka baga dalipat ka la kuria ka 6 rem te ka penlong ka silong jong ban kurs non ya ka kendai poin ha ka bakal job arsin badiadron laisin te ka long ka ek was ngutna de ngi ban yo sneu ba ka silong jong mentau snam ka long ka klub ka baklain bor ba kam tam ha ka lumpung jong ka ailik te nget bak chilong la jong kam sa job kam sa ra be ya kane ka ailik la da ka lep ha ya ki kim ki badang sa namar ba ya mentahi ka bani kong ka dang bat ka Mohammedan te ka chilong jong ka don ha ka dan ka basau la da le kai ba ya kini ki bas badang sa ti kena ka chilong jong kam sa Korea ka nam la du ha ka ailik pat kam sa kiuru sha ka ISL te kane ka long ka ka jing jing so tenat ngi baro ki paj ba ki ba pet football ki riu ik football pat ki baju kersan barbor ya ki player try jela jongi hi kam tam ya ka silong la jong ka de klub ka ba ningkong tam ha ka jela jongi ka ba pau ba ha ka lempung ailik te mentau snam ka de ka jing sedang han ria ngej ba silong la jong kam sakur be ya ka nam la du te ngin ya kersan be la dai la kai ha hom ngin ya lej bat kersan ban pet pat ai mesim ya ki player kenang ba kinra ya ka ne ka lempung ailik mentau snam Tonginya pet jaki point top 4 jong kana kalumpung ailik ki bat hak dan panikong handu ka basau te ka panikong labat da ka Mohammedan ha ka bakal yo hadu kan riu point na kin rusin gijinya kun ka Srinidhi Degan chipo point na ki Sansin gijinya kun ka Gokulam Kerala chipo point na ki Sansin gijinya kun bat ka Shillong Lajong kendai point na ki Sansin gijinya kun te ka Mohammedan ka kan riu point kala yo an ka ila ka hadu ndriusin te kadam don shan ba ka Shillong Jong bat ka bakso tana sisu ka long ba ka Shillong Jong kala ka hadu sansin ndre klempat mat ya ka 6 rem watang chisin ru kala mat ya ka jingya ron hadu laisin bat ka jing job hadu arsin te ka ngangej ba ka Shillong Jong mentau snam hi ka klain bor ba hadu takta te gini kit kim ba kadang sa ka Shillong Jong ka ban job be te ngin leker shan be ma parlok baro ditangga ne kublai shbunin se kan du pat ha ka we pat ka video